Ïingmane Balat kumbashi Spah kat kandai Snem ka Balang Blei Kuala peti Shillong kala Dpei no nak jingbam du kading mentak step perngap kumbah kapor RBG mentak new Blei ka jingjulor kala long ka bashir kheba namar bakala ingkhong khai ka bas ngosi kalong ba argut ki men simbriu ki basa marsenda ka Ïingmane kila khlat namar ka jingjur ka thliding hado baka ru kala kemding mentak step u menteri kampo ka jela u James ke sangma ulawan penjurip kerke akan dikecaka bala senran langi udo Dpei SP DC bat kiwe ya kadau jong kajing jia 4 tip setia bat ki pulit kidang penlong kajing tokit halor kene